ngimdan sanu su ban lek stang dang akwa ban long refugee ban lek buhai sha asang lek buhai chawei ngang ada itu ri hang ni yang ngala khang ni nganga emang ni lesi kapasa jong aru kan deh hang ni tingin pensiong nang remia kata kan ba nginum de lilam dia kari le jong bat kata kalong ha baro ki klepan ha baro ki kente lada man uwe trairi kane u kisno tho ya ka jinglong kerpang ya ka jinglong trairi kini baro ngla benar dekang radekong dei ke basungsi kalong ba kata ka jinglong trairi jongi kalong kum ka bala ka khlut ka bala paja te hang ta kan kalong ba don porshu ban perkhat chapang ka daw ba jong kari kat nungut ki bami bat ki bami ru hatu ki sumi tangah ka jing sungchit ne ki bada songtho janai na ya kata daw ba an chubo nuk satang ni kan yudru na ikran ki we isu mo tang ni kan isu jong kan yud balai fi khod yu ba manik te chapok kasnong jong fi ban le halor kan yud lakut tang kata ka juba balai harta kasnong dan se bon ki kilinga ki ong ba manik te kumno fi don nong kersan don nong senran fi ong am dakam te siswi ngadon kam nong kersan nong senran le yo nga kani gadai gari jonga ka jing bakli gadi jonga fi syong tu ga dong kasnong kadai ka jing bakli jong fi lara phimla ngawan khrang manga ban peni ya fi bangala ne yo fi ken ba em ba udon te ubru ban sarmadan basan surab telabian di hok nang ta ken pisa ibun ki masajas ki bawan sanga ba manik towan sa chani balai towan sa chani te ngai tu ngai fi bat nga ai bakan ni kan long ka message jong aru ya ki babun balang kay gini ka jingkli ko banga pi banga ngayon ng penakam akli la dia bat ngabur ka jingkli ng tabar ulang hakum dah akan udur pi pensyong nong remi kalong jinglong try di yo pi kan yut politics ki comes new ki ka jing pat jempra yo ka imlang salang ka jongi kani kadak jengkeli kadi mangabuk nang tam